Ha ka jingïalehkai King Cup of Champion hapdeng ka Bucaria pyrshah ïa ka Al Hilal. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Al Hilal ka la khur ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem salit ïa ka Bucaria da shi gol la nod. Ha kawei pat ka jingïalehkai King Cup hapdeng ka kynhun u Benzema ka Al Ittihad pyrshah ïa ka Al Ain. Ha kane ka jingïalehkai ka Al Ittihad ka la khur ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem suk ïa ka Al Ain da 3 la nod. Ha ka jingïalehkai EFL Cup hapdeng ka Walsall pyrshah ïa ka Leicester City. Haba phai sha kane ka jingïalehkai baroh artylli ki kynhun ki khlem lah ban pynkhih jar naduh ba sdang ka jingïalehkai haduh ba kut ka 90 minit. Bad dei ha penalty shootout ka Leicester City ka la lah ban pynlem ïa ka Walsall da 3 la nod lyngba ka jingïalehkai bha u goalkeeper u jong ka. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Wycombe pyrshah ïa ka kynhun u goalkeeper ka Argentina ka Aston Villa. Ha kane ka jingïalehkai ka Aston Villa ka la khur ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Wycombe da 2 la 1. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Chelsea pyrshah ïa ka Borough. Ha kane ka jingïalehkai ka Chelsea ka la khur ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem suk ïa ka Borough da haduh 5 la nod. Bad ha kane ka jingïalehkai u Nkunku u la ïoh ban thep ar gol na ka bynta ka Chelsea. Ha kawei pat ka jingïalehkai EFL Cup hapdeng ka Manchester City pyrshah ïa ka Watford. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Manchester City ka la khur ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Watford da 2 la 1. Ïa kine ki ar gol jong ka Manchester City la ïoh ban thep nyngkong lyngba u Doku ha ka minit kaba 5 bad u Nunes ha ka minit kaba 28. Ha ka jingïalehkai La Liga hapdeng ka Real Madrid pyrshah ïa ka Alaves. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Real Madrid ka la khur ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Alaves da 3 la 2. Bad ïa kine ki lai gol jong ka Real Madrid la ïoh ban thep nyngkong lyngba u Vasquez tang ha ka 1 minit. Bad ïa ka gol kaba ar la ïoh ban thep lyngba u Mbappe ha ka minit kaba 40. Bad ïa ka gol kaba lai la ïoh ban thep lyngba u Rodrygo ha ka minit kaba 48. Bad lyngba kane ka jingjop ka Real Madrid ka la kynjoh haduh shisnem pura kum ka kynhun ka bym pat shah rem.